Aku ke por dan we brio dan sudah tiada aku kali. Bagani kali ke berendor mata tip kali balong bagani kali ke berem ke tak tamah po ke pertai kali jong kali ke company ke BMW kador kali ke tak tamah pertai ngalapai ban Google kena kador ke tak tam juga kali lipo salah kata kali ke tak tam jong kali company. Ni brio dan sudah tiada kali ngamti utiat kan tu mau tiada kali ke company. Orang tiada kata kali ulanya kata kali posro. Ni brio dan sudah tiada kali ulas sedang banyak slok. Sedang banyak kita lanang ya slok. Naga perahu speed ulah jam sekan kendai po speed. Naga kendai shispa apa ulah po. Hadu shispa lai po kendit bendrio. Teh shispa lai po speed. Kan persutu. Makali barem teh shispa lai po persutu eruem. Shispa lai po speed lo nya kali po slok. Kendit kemur pai naga sai glass ke kali yo iba. Kedan sagoi kali kababe na din jo bagani ke kali kedan nya ke like belong sabat green persutu. Kedan kita ke signal sabat green kali ayu. Langsung tu ia kata, kali pulet lebih na dia jo, ni beliau long, tu pulet pun be yang ame, ngajak anyak kali barem, temat best di pulet,vel pensumeng kali ke jo, shispa san po speed, Allah pun step yang kata kali ke jo, hadu pemla jo pun batai, hendak lok hai bang sesin menpai ke side glass, wow ke kali pulet ke dan hadian jo, haba hadu wah tang amla, lakar rem kat barem lu entai pulet tang amla le yang asai bosai ke kali one pulit kulit syabi kulit license lagi keren dunia beliau wong wong ni pulit wong yu tanunya dia nga wong tanunya wong Aidaw na ayang agadaw give me the excuses wong ayang agadaw balay minyak kali kumni menta kasni pulit wong ngala tre kani ka kam menta la ar pinyo tuli kisnam ngapat jusyan mu beliau i babe pulit na dino penstat mame ngala semua pelay me penstat ayang ke dalam tahu wudut balai me penstat kali ketu teu brio la pai oso madan ke dalam Iaphi tuang ai ke dalam kai ke dalam melanya stat ketu oso pitep ngalapet masih begede ke kali ngalatep bapidi pulit tetak dalam ngala stat kali kali junga pitep ke dalam kolong mamarba dan artayo mensua Ngaranya kali kumnihi don't wait pulit wan be na din kumta anda lo be Allah yang kali ka kulim junga kala le no bato pulit hadu mata ka man phashu te mar kita ngara perkhat bola di biang tu pulit umur wan rano ya ka kulim ka junga bat pensyong ni kali tak ada pun step unu ka pun numlap yang unu brio unu pulit lo very good excuses you can go home and sleep nicely wong klecien mat tia ho tia suk me kok menurai ke jumut ke junga nak ni ke bentang lai tu ipi mana ki sandali ki excuse ki jing ai ki jing saida ki jung Moses leni ki jing Aidaw ki jung Moses yo Blei habo Blei Khot yo Moses ban ne ya ke mission ban pendet ya ke mission ki jung Blei so ban poi sikni ke benta ban ne play jumut ya ke tin ki jung Blei ko ban kli swai ni jing kli kanun nap deng jungi ni jung million ban I excuse kanun nap deng jungi ki basmot nan ban I excuse ngatrai ni bro ni dam lagi jong ki excuse believing kit khete akloi belum kumta menun la kum tri kham slam amta nang ta ong me belai mila jai tu kumta ma ki khon ki tik dan la ka jong ki excuse ki me ki pa ha ki sni ki banta ha ni kren ni ki para ki persa ki jong iru ting ki dan shimon ki excuse ki jong ki jang baro ki bro ki don ki excuse pitem na ngaro ngodi we na pren ki bro bam stona ki excuse Mari brio bang sutuna dik excuse but ngayele ru banum ai excuse tan namang sutu baka excuse ko nga bon sien kide hakten parang ki lame excuse sudah kijing Aidaw ki bam dan nong rem ye ruem ki bangi ai kijing ya saja ka bang ya saja lebih kide ka bam dan nong rem ye ruem tak daw bon sien ngayele ka bala banum ai kini ki excuse nama ki excuse bon sien kim sutuna yang ka kita jong ki exodus kalenong balai Khot ke beningkong ter hadu ke lenong ke besar Khot ke beningkong ter hadu Khot ke besar ke lenong ke besar kitab Exodus pila thai bon pulen nai pulen nga chui thu ipi ki jingja ke bejah ni hai ni ke jingja ong ba ka don ke chui thu jong ke tien ke jong Blei ba ka ni ke kitab Exodus ke we na pren ki kitab ke ba ar jong ke Bible ni tip lo di kata ke jumut jong ke kendien Exodus kemut nga try bi tip ya ke jumut ke jong ka ke jumino ke jong ki Israel negeri je ketika departure ke jongki ke jingmino ke jongki ublai penmino yaki negeri je na preng ke jing lomra na preng ke jingjenja na preng ke sertop na preng ke jingye ke bagi mat hari je bro kata ke jim ke jongki ublai seno yaki na ki south spot light post nem ke jingjenja hari je kilamat
Blei usai no iki nang ta nak daw ke kentin exodus ke departure dan ke jimino nak kata ke jinjar ke jongki so menjar ke kitab exodus ke dan ke kitab ke syikmat ke jongka bunyi khot ka kitab genesis ke kitab ke benikong tampe jong ke bible dan shibun ke jingitu khana ke jingitu ke jong blei shibang ke jingpelong ya ke pertai ke no blei la jid you noah blei la jid you abraham blei la jid kini ki patmen ke jong moses boro ke kitab ke jong ke genesis henai shua ban pon shakani ke kitab jong kani ka kitab exodus nya ban tip kuno bla pelong ki kon israel ban long mrau hari egypt ke gada bla pelong ki ban poi long mrau hari egypt bro shikata ka barang lit shua kawai ka la pelong ke jingjai tu jong ban puli ke ketin ke jong blei ba kawai ke long ba ndon ba pen shay nga ban tip ya kani ngala shu tip ki kon israel ke long mrau hari egypt ngam tip ka daw blei ki poi long mrau hari egypt dan la puli ke ketin ke jong blei shem makata ke jong shem ke jong ka long ba ka daw tum rai ke bagi poi ban long mrau hari egypt ke dei namar ke don ke nem snio ke bakrau ha ke ri kenan kadang ke nem snio ke bakrau ha ke ri kenan bat namar ke ni ke nem snio ke bakrau ke di ke plan ke jong blei ban pa ya joseph ban long tau shakri ha ke yeng ke jong sim paro bar potifa long wen bring rang ba shibai jong sim paro kala dei ke benda ke jong blei ban pa ya joseph chate teng ni pe ye ki problems ke jong ni teng ni pe ye ki jine ke jong ni teng ni pe ye ki jine ke jong ni i kuma ki dei kita ki misfortune ke jong ni ni kuma ki dei kita ki bapen sniu ni henrai ke tem na mau blei don ke plan wat kita ki bagi khot ki misfortune ke jong ni o blei don ke plan ye ki joseph de brio dengan Iaphi ha ke jong blei ke jong blei biang ke tasmen brim ni brio bala ai ni shun ke nuksa ke jim ke jong u blei lo phana yo ban net ban poi shak rijip ban shadia de hemen ke jong u ban poi shak rijip ne ke dan ke plan ke jong blei la Iaphi ba ke ri ganan so pha ya ke jing do ke ri ganan blei ke ma ya ke ni ke daw ke long ma ke jing runar ke jing le correct ke jong ki namar ke jing le baman ke jong ki blei pha ya ke jing do ha ke ri ganan kani ke daw to rai ke jong ki ri runar ke bakrau ke raba ke bakrau ke don ha ke ri ganan blei penjenjar penstom ni kene geri hari nungta joshua lo do nong joseph lo dan hakate geri egypt baralai snow chapang jong kani joshua joseph monrong lanang na tip ya kani ke benda baro ke jingja ke ja hapo jong geri kanan kini ki kpa jong u ba kumju ke henan ke ju ke wan wa jingban na po kani ke egypt na maru joseph lo pen biang pai kita ke jingban mari egypt ke wan wa ke tu jing tu kana su pelekot ba ya ka tip do bro anda habi kelon poi shata joseph ulo phawan ni ki kenti ke ba aron phawan ni ki brang wan yalam no yo pa jong piru shakani gari kini shong kini sa ba nga hakani gari jeb nado kata ka sni ba kelawan kele ino ya gari kanan kele wan ban shong ban sa hari jeb kelawan ban shong ban sa hari jeb tang ba kide ki nong rin lang brod people bang kting jong blai kide ki nong ri lang brod kemla ban rung lang sha ka town lene sha ka city jong ki egypt namar hai egypt ki kenyi ki nong ak lang brod ki nong ri lang brod kum ki brio ki bapo adu kata ti haban shong kam shate shakyar kam shate shaknong jong ki kinamla ban kle lang tu kum ta la biang ki bale kum ta ru tang ba ki don hajan jong joseph tam ki don hajan jong joseph bolong ta wena bring ki ru kral ha to ko por jong ki tin ki jong blei nadu kani ka sin om ki la shong ki la santa hadu about jacob la yamno hadu about joseph la yamno ba kita ki hinman ki para ki ju baro ki la yamno ting ki jong blei ki thu bi ki kun israel ki ne shong sa hanta hadien bo joseph la yap no ba ki ni ki hinman ki para ki ju bro ki la yap no la mi so wi su im ha po jong ka ha ka ni ka por ha po jong ka ri egypt bo to su im bo keteng beng bo paro o ha ka de ka longkum ka rukom ka jong ki bi ki bu ba ha ka ni ka rukom no brio lo de ka no ka keteng ru kalong tik male ha ki ni ki kun hon balang wang ye tep ya ka ni ki don ha bo ki ni ki nomi khmat ki jong ki don pop john paul 1 paul 2 kum ta ha ka por jong hakapo jong moses ru kom ju yo new faro long bao de we na bring kita ki bo her pateng na kata ka jinglong sim bla shim ye ka benta jong jinglong sim puli kita exodus ko nong bring kom pen shai ka pen shai kedang go long ni lo wan ha ka kerdan ban do wan lo ha ka kerdan itu yo joseph menuru ba so salia ban pin stom ni ki ju habang lai kren habang lai kana habang lai jut lai ni abai ki brio la sham ki ju kum dai ki jak ki kenja ki mar kata jong kino yang pin stom no ki ju ba kun ju wa ki hukum ya borok ki nong pin kakhun ban pen yap ya borok ki kun surang jong ki ju ban pen yap ki kun surang jong ki ju borok ane ka bible ki thu inga ba pi ba ki ni ki nong pin kakhun ki la ri pen ni ki kun surang jong ki ju borok
Hadin kalari penim kumtai kun churang na pleng jong kita kalari penim. Udon we brio ubangi tip lut hadu mentau daw de Moses. Ula syari penim. Hanai ka papwa kalong ba. Yo new brio shimla ri da ka ti jong ki Jew. Ya ku new brio shimla ri da ki nong Hebrew. Ya ni la ri da ka nong Egypt. Ba kata ka de ka kun ka jong Faro. Kari ka kun ka jong Faro ba kani la ri. Ba ni la shong ha ka yeng sem ni la dan ha ka yeng sem jong Faro shimla dan matep ba de Hebrew. Shimla dan matep. Blei ko aban buri you hapeng jong kita ki ke baro blei pen create yo Moses bondan hapeng jong kita ka ri je pitep kanu snam u em matki south ho tuli ki snam u em matki south ho tuli ki snam u em mat kmi ba kani ka kmi ka lashu ting khon yo bari ka khon jong pharo ka lash ting khon yo south ho snam la dan mat ka hanai ka min sim ka jo kam shim la dan ka min sim jong ki no Egypt udan ka min sim jong ki Hebrew udan ka min sim jong ki Hebrew habu yo i ba ki no Egypt ki shoy ki Hebrew le kuno ulai smak ki bot penyap ro kunjo kata kali kejung ke bangalai thu dak ting kejung Blei shmang kejung kejung Moses udan ke dok asnam jeng Hebrew udan ke jinga jan lu bat ke Hebrew amkut tang sa ho dali isnam bu lapan create hapo jong ke ri Egypt hane hadin jong kata hadin bo sem Faro lo bna bo nu Moses lo penyap yo nong Egypt la le kuno long pa ban wa yo Moses chino dan bat ban pen chitom le ban penyap no ru yo Moses ka tin kejung Blei ke thu la pa wa dau sem Faro yo Moses nu Blei ula buri biang yo Moses sa shisien hadin saubos nem hari Egypt u Blei lo pamino yo Moses ne ri Egypt ban ne she ka ri jong ki nong Midian hanong Midian mono bedon dan thau kurem jong fa jong Moses santa Moses lo boy ban shong kurem mangta lo tre kam mangta bo lo le we ka kam ka best ra yo Moses ba kata ka kam ban up lang brot ka kam ban up lang brot pi kenya ka saubos nem ka budon lo chwa ri Egypt ba saubos nem men dau don hapo jong ka ni ka ri Midian Prapos nem hadin Blei wan kendu biang yo Moses. Hadin prapos nem Blei wan man kendu biang yo Moses. Hapreng gini ki prapos tuli ki nem Blei pen create yo Moses. Open create you hag Egypt, open create you hag region ki nong Midian. Henry anda bola boy hag nong Midian. Moses kaktin ki jong Blei kong la snow hun. Hakalimong ka ba kitab Exodus. Lari pipuli ya kad Khot genadu ka bakat kanril ter hadu kad Khot ka ba arbuar pinshem ba Moses la snohun bandon no ha ka rimidian badu thau jong ban pray no ya ka kam jong ka jingap lang bro Blei khun Khot yu ban ap lang bro dem Blei khun pak ban bolong yu no ap lang bro jong thau em Blei umut ban Khot yu Blei don ka plan yu ban long unong yalam jong kita ki kun Israel ban long unong yalam jong kita ki Hebrew ki ba don long ra man ta por Egypt ki ba sha pan chitom hari Egypt ba sha ma le ki jinga hari Egypt we snow ya ki jinyam ji we snow ya ki jing linyar ka jong ki we snow ya ki jingut jong ki we snow ya ki jing perta ka jong ki om jim lan don man ban yeng ka ta jong ki Blei ule ban shem yu Moses hadin prapol tu ligis nem hadin Moses lo suhun ban tre ka kam jong ka jing up lang brot yo thau kurim jong Blei li ban kendu biang kat ba ka dok snam jong Moses krang shashitom hapor Egypt Moses lo suhun ban don ban up lang brot barang nges kem Moses les yu la ong yo Blei ya ka kentien a Blei nga kam la ka lang brot ban ya ka ab ya kita Jibril nga kam la ka lang brot ban ka ab ya kita Jibril walau Blei lo jit kerpang yo Moses hanu Moses lo jit ban up lang brot ban ya ka balai baru Blei Prapol tu ligis nem Blei ula shashitom na da Moses nu Moses ula jit ya kijing aplang brot shoban poi shu sha kijing play jimu ki sandali ki excuse aku aban berkat ini kijing berkat kat no sin pi snow Blei Khot ya pi ini samla ibawan mene ya snow ya kijing Khot kijing Blei ha i kamdai kijing pen senge kamen sim kijing i kamdai ke jing pen senge ke jong ka bor ka ba snow thu odan hapo jong i kamdai ke jing pen senge ka donot ka men sim ke jing ban bor yo Jesus Christ hele wat ka bor jing ke jing dum ke ele ka do sin ni snow bo Jesus Christ Khot yang a ba pi Blei Khot yang a ba pi ka lingka ka ba yar ki nong tre ki kendian ha ka minute ka ba kado shwa ba ha ka por jong snem archa ka san min mga don na pleng ke jing stom ko jor hapo hospital Haba don hapo ICU ki arpo pratali ki kenta ki jonga hapo ICU nga kenma sa ki ki kentin bo Jesus Khot yang asa chisian ngante brio ngante ini noro ki bahayin ki per khat pangalayam ki nong yalap ki betroi lang ya ka tin ki jong Blei ya ban lingka ban yalap ya ka lingka ka jong Christ Jesus ban trei ka ni ka lingka ban yalap ya ka gospel ki bun ki le per khat bakala di ka sni ka khadu bala shai ka sni de bali tap no ya hanu Blei ukran yang hapreng jong kata ki jing tia ka arpo pratali ki kenta hapo ICU kini ke kentin na Blei ke bawan yang ha kelingka kalong ke bayar kinong tre ki don ka kentin ya halang ya so ini ke kentin na Jesus Christ bawan kran biang yang asa chisian
kemudian ke buat hadin jong kata gede katu mal ong ni pi mena wala na ya me ya na bai ka them ka sungi jong jiang wala mshe ting na mga dom kat ban ni ngalai tho teng ya kani ngam tek ngai tho ne hani ne hai ngam tek tamang lai tho teng ya kani anda bang la mi na hastang la lech ye hadin ko masih dia setan wan benele ya ngari tho ini samla mener kum ju ong setan wan yele ya ngai i umar khat bang yele yu hai ka kamera ka bang ngadon ha ka jitia pang ka bang rang tlot ka met ka junga setan wan yele ya min met om ai la ban tia ka jing len a ka jing pisa uni ula yang khmat junga ngai i yu ngate po de po man man ngasu tho ya ka jing yele ka ju u yang khmat junga bo wan ben yele ba ka ta ka po ju ta ka jing yele ka junga ngala po sen ngala po sa ngapre khat ba le si ka de ka jing pos ni dei kan dei ka jing pos ni orang ngah phai ban pen hi yu ni bu hiang khmat junga ban yele ban ban feel like a plan ka jong Blei ban ban feel like a jing thnu ka jong Blei na ka jiem ka junga wan ban yele yang ana nge kan mai ki kan tien ki bang yang khmat jong biang sa sien ngom ko setan ngam dei ka property ka jome ngam dei ka tiar ka jome mar kita get lost and get out kata kare kentin ke bang kren yo ha ke ju ke klemat umi na ke kamera ngau ke ni ke kamera ke bang athia kam dei ke kamera jong me ke ni ke kamera ke bang ngan thia ke bang ngan dress ke bang pleating ke jong Blei so get out of my room ong yo mi no ke kamera ke jong ha ngai i o mi da ke jing yam rem na mar Chris Jesu ulong ke bol jong ke jim ke jong ha kat mesin ya slow ya ke jing Khot ke jong Chris Jesu ni la pentut ya ke bol ban mar serap yo ni la pentut ya ke bol ban priang yo ini sama mata ke jamin ya ingo yo Blei mar Haba Blei Khot iklan pentut no ya ka jing ke jong ban IP how Chris Jesu iklan pentut no ban here la ke shineng mi la ke min sngi nim de ban snia ban IP la ke jong jim how Chris Jesu Blei on what yo Moses ban Blei lo yo Moses Blei la Khot yo Moses henai Moses ban Aidaw bagi daw ke ju kolong bau kwa ban sharai ke lang prot jong thao rim jong Blei wong Moses ngaklan Khot imi shukni ke benta kanu sien niro kalau sin ni ru ni pentut ya ka jing Khot ke jong Blei kalau sin ni bo teng ya ka jing Khot ke jong Blei ni shep ting ya ke poro ki baca sa dong jong ni shep ting ba ni pe ki ba ye ngasem dan ki ba ong nga ong sale abalong kristan mar ba la nga pe gini gi long yeng long sem nga pe gini pramajan mar pa o ka jingim ke jong ki ka ba mi tenang nong ni pi ka jingim kristan kam shong nong rim ha ki we ki para ki ba sa dong jong ab jong pi ka shong nong rim ha Chris Jesu bat hanga ba chepi shimet kata ka di jing kristan wat pe ki shabar jong pi wat pe ki marjan jong pi wat pe ki bahayeng ke jong pi Moses suklam pe you know hat ni ke por Moses lo pe ya ka jing slobang la dia ya ka jing slu tenat la dia bangan slu tenat ban ap ikilang brot ngasung tenat ban ap ikilang brot mar kata lo kan tai ya ka jing Khot ke jong Blei ke benda ke benikong wong ngala sing la ban mudur ke jong ke jong Moses ngala super khat ni mengawa banong buni try phana do se Blei mi pha yang phana do se Blei mi pha yang kanu sien manga ban mapi do kuno bon sien ni lei chok lei hato kam dei bang yong kumi try Blei mem pha dau jayu kan ja joki Blei mem pha da kite ki brio ki badang klan ki badang dan bor ni so bon ni kini Blei mem pha dau badang samla Blei mem pha dau tau badang Blei mem pha da kita ki basta Blei wong ngam dan kam ya ka 100% ke jong pi ngam dan kam ya ka 6% ke jong pi ngam dan kam ya ka 0% ke jong pi ngam dan kam ya ka 0% ke jong pi bangla pa dan kam nama la ngila dak pa ni yo shu Blei don kam ya ke jong 0 ke jong ha jong pi kini ke jong ke long le se kun ka encouragement ke jing penslori ke sama ban IP le de shu how Chris Jesu ban IP shu le de nata ka kam ke jong kun ra keren buon kan lingka ka dong sashra ngala yo we ke sama ngala bu ngidon ke group jong ka balang kemudian hang tia po whatsapp ngala kli ke jing kli ke sama bro ngong ada Jesus Christ Khot pi ban le jaka bom don prabange bom pa don kristan bom pa don yeng mani manu na prem jong pi ke bakloy ban le ngala ki jing pun thama loy habo ke group bekle yong nga bun prem jong ki bang ka dei sha ka jing pun thama loy namar ba kre ka ba ngala Blei Khot yang ngau pi ban le chata kidan shibun ki excuses ki bangila banai ngadan me hieng ngadan pa hieng ngadan ki bahayeng sam nganyo tulop nei mano ban siu yang mano ban pai yang yo ngap pistom ngapang hang te mano ban pai yang kidan shibun ki excuses ki bangila banai heneng kwa bangin play jumat akan ke jamit ka bamenta
Iki suddenly ki excuse you Moses why you Blei. Habu Blei sa sin tawan pa Moses. Ha ulum horek ang katin ki jong Blei Matias amon kong Exodus kalinong ko balai ki dekat ningkong tatan. Ha ulum horek o Blei ro ni kendo. Yo Moses sa sin ha ka dor jong ka pleading. Ban thang ya tai lau lenong han rai lau lenong im chim la ing ang katin ki jong Blei. I lau lenong im chim la ing. Kede ki iki ka bapla la yo i ka ding. Han rai ka tak lau lenong kan chim la ing. Moses kini dia kede aiking pelang haban jam syakmat dan pek kedan ayuang tai syuaba Moses umpoy yang tahu Blei wong kuno Moses kuno lao no ya ke jiti jome nama ke jaka ka me yang gede jaka ka kentang masawan chu sini sini pensai Blei wong golong jaka ka kentang sawan sta ban plej jumut ngai ka tim jong Blei ka belum ha kini ke jamit kalau belum hari ni ke balang, kalau belum hari ni ke por, kalau pidon hari ni ke por entah, kalau belum tikum ke ni ke por, jom Moses au belum hari, i lawan nong belatan hari ni macam don ke jingini lawan nong, let's see Blei ke ni ke jamit, nak ni ke jaga au Khot yanu, let's see Blei nak ni ke lempung nak miet, ukta ya ke nuru nak bensim, benong ai tino ila dia nam tag ke kam ke jom keran, bangan ai tilut ila dia, ngam kumenyerwai ke jingwai, ngala ai tilut ame truai. Nak kata ke burung ke jome, nak ke gospel ke jome, nak ke jinjalap yami, nak ban long saki jome, bandam selia, bandam lerang, bandam smutim, nak ke jaga doja, nak ke kering ke jome. Kalau belum nak ni ke cupor, nak ni ke jame, nak ni ke jaga ke mengidon, nak ni ke jame bau Blei, laban Khot yano nganti. Ada Blei Khot ipi, tangkawe bidang kamban le. Pemno kamban ban kuslai ya ke degree ke jongpi. Pemno kamban kuslai ya ke jing ke jongpi ke ban sawan. Pemno kamban pek syakmat ano ngan jayu ya ke jing ke jonga. Lada Blei ulo Khot ipi. Ya man su ino ikilang brot. Ban lech ke jaga ke Blei Khot ipi. Ya ban ino ya kata ke jing berkat ke jongpi baro. Ban sak ya ke jing Khot ke jong Blei. Moses don santli ki excuse ke jong uyo Blei. Blei ai santli ki jubah. Sweet baik ni kintian. Suddenly ke excuse Moses, suddenly ke jubah no Blei. Kan tu lihat dan excuse minta kami yo Blei ni ke jamiat. Kan tu lihat excuse minta dan ayu Blei ni ke jamiat. Kan tu lihat kita ke jumpa dorot ke jumpa jong pi ni ke jamiat. Ya ke jinyalam ke jong Blei, ya ke jim ke jong ha ke jong pi ke bentai ke beningkong. Nak lenong ke balai, nak ke Khot ke bekatwe, ke excuse ke beningkong ke jong Moses. Bo Blei lo Khot Moses long. Ko Moses ngalaya slow ya kejing linyar jeng kibri ke jonga ngalaya iya kejing syaci tom ke jongki ngalaya slow ya kejing yam ke jongki ngalaya iya kejing syadeben ke jongki ngalaya iya kejing slosi jongki namar kata ngan one hair no manga uplay klomo Moses mamimin pelajir ni kiwang ngan one hair manga Moses ke presence ke jonga kan ya hashma jongmi ngan yan manga hashma jongmi Moses mendengkan malay yang sawan cerita shpet kambria habari bu dingdo jong Moses wat kuslai ya kata Moses ngan yan hashma jongmi Moses wat kuslai ngawan her manga ban pelaj no yuki negakti kinong Egypt ha kalonong balai ke dekat beberapa kren ni kata adin juga ni kecing kren ke Blei lo kren ni Moses jubah be Blei wong kumni dekat bekat wei Henry Moses lo ong ha Blei ngalong wei bangan lecho paro bat bangan yalam no ya kun Israel nari Egypt who am I mari wei manga ngalong wei geng ngaperkat sen berkat ikan ka jingkeli ke Moses wai ngaso kum gede ka tang ong ka spiritual pride ngam tepia lan man berkat ya kata hele dan artli bag jimut ke mangayo nang ni ha mga berkat yu ngada ka de ka spiritual pride ke jong ni ke jing so sarang ba bin sin ko na po jong u kini ki excuse bodon shedien ki kin kamban jam shbun henre nga shem sa kawai pat udiru brio u ba kau brio ba kau pot Blei wong kunungan leh mga khmat jung paro kita lo ya smoj bang jing runar jung paro lo ya smoj bang jilong jung paro lo ya smoj bang ege mo paro la le wong kunu kengan leh mga who am I ngan de we mga bang leh khmat jung paro karu sim jung Egypt karu sim bodon bor karu sim kra ngan leh ngade we ngade we bonsin Blei Khot yang abri pi shaka lingkai ka jong yo tuai ngade we mga bang le ngada yo mga lecture ka lingga ka jome ngong ipi mene ka class step ka jing kong ka Blei Khot yang ngajubab ya ka jing Khot ka jong
hadu menta ke jing penan kam ke jong Blei yang kam de ke jing la ke jwa ke jing ting ngalas dari sangon watch pang ke jing ting ngasem ba wei na pedang ba ke jing ting ke le kolong ba ke jing ting bun sin ke lam yu brio sha ke krem ke jing ting ke lam yu brio sha ke krem kidan shibon ke nuksa ke ba biang nak tin to Blei ngan ai kumno ba ke ni ke jing shep ting ke lam yu brio sha ke krem kila ban shem tang ko wei ngan ai bi Joshua ke long ba shipo ke ba kat rio kat pra ke ba ar rio ar nyo bin shem ne ke ni hadin ba ke ni kis hadin ba Joshua la le ban yele ba ki brio ke jo hadin lo le ban yele ya ke ni ki nong shun ke jong ki lo ba ke ni ki san mut ke sim na ki san tali ki hima kila buri yele ha ka krem nama ba kila ting Yo Joshua, mari ki brio jong Joshua ke jingting bunsin ke alam yo brio. Syaga krem, pitem na anda jayun lapo yo krem. Ke krem bunsin ke kelas ke hing bendi. Joshua kelonong ke ba ko sipo ke Khot na ke ba khapra ke ba omne. Ke Khot ke ba khapra la bi pe yang ta. Hadin ba kini la ri ke krem Joshua long nu pentelon ya ki mau ha ke to ke krem ban khang ni ki namar kata ke jingting ke penrung ke krem ke kelas ke hing bendi. Empat kut nak kata Joshua kau nang bersipo kau baat rio berat penyo kajeng bendi ke kelalong ke cinta ke cinting ke alam ke krem ke alam balong ke yeng bendi kan kelalong ke cinta ke bakrau kini kini kepala jai kini sanut ke sim hai kapor bagi yale yo Joshua ke cinting ke cing sai dah ke Moses ke benikong tambe ang ni wong ngandai kenu kan manga Uneu brio bla i ki kamba ki jong Blei. Uneu brio bla show yo Egypt ha ki por men shwa sa busnem don hari Egypt. Uneu brio menta geng uneu brio bla yo i ki ti ki jong Blei kumno bla yo le ki sing ki ngiem ki kla men ba wa ki lam bro jong tha kulem jo menta wong. Ngadi we ben le kma jong pharo klen no yo ko bor ki jong Blei. Uklen no ya ke jingla bejo uklen no ya ke jinglong jong Blei mar kata udon ke jingting apo jo ba kini ke jingting ke bangang ashim hadin mangla play jmut ya kini ke ting jong Blei kan de ke jingting yo pharo kan de ke jingting yo pharo ke jingting ya ke responsibilities ka jingting ya ke jingkit clear mau Blei long ngan yalam no iki kon Israel na ke Egypt namar kata Moses me melechiki kadang ke jingting ya ke responsibilities ke Blei usabu untrong ha ke terpeng ke jongu kanu sien ye snow ya ke jingkot ke jong Blei baka lengka ke long ke bayar ke nong trei ke kendiat henrei ngim kwa ban trei namar mengiting ya ke responsibilities ke samla kim trei ban tur shikmat mar kiting ya ke responsibilities ke long kring ke nang ba kim trei ban trei ke lengka namar ke responsibilities ke don But Blei lo hakawi kasin sa chim jing kenya nga as a leader. Blei hakawi kasin sa chim jing kenya nga kumnong yalam. Ya ke longrong ke jong Blei kumnong yalam. Kata ke responsibilities ke bangi tim. Moses udon ke jing tim. Ya ke responsibility wong kumnong bitep. Blei. Ayam hina Phah ya ma. Kam suka lang berat te banyak ke brio. Kam suka ablang berat banyak ap ini ke brio. Kano sian ngirung ngila keren dino no Blei. Ngila yo small ya ke jing Khot. Blei lo keren na po jong al jobi. It is a very clear message. Kajing syai ke kubor Blei lo keren na ke donut. Blei lo keren hanga pada pi. Henrei ke jing ting ke wan. Mai kendan dino na kata. Kajing Khot ke jong Blei. Pada mai kendan dino na kata jing Khot ke jong Blei. Kajing ting ke alam ini syakren. Na ke keren ke pelong ke yeng bendi na ke yeng bendi ke pelong. Kajing te. Pada kau bakadung mak mi show nok ta. Habla don hajing te pilayap. Kayap ke jing soto, kayap ke jing perkat, kayap ke jing yoi, ya ke plan ke jing Blei, nanti ke jing jong bi. Si ini nuksa in kami kendiat ni pihak syala banya. Ni nuksa in kami kendiat. Malah jupek baik brio, hab ki light shibun ki vacancies ki jing Jakarta hab ki office ki bapero pair. Barang light kini ki Jakarta ki office ki bapero ki light vacancies, ban apply ki kam ki jong ki. Kawai ke pos, tang ke pos pion, ni nang iklan tanya ke pos ke bahas, kaman officer na iklan. Tang ke pos pion, nang kawai ke pos pion. Pitip kanumur ki mang apply ke bangala Hashem, kom bada ki lagmut ki apply ke kam. Henry ke lingka ke jong kunrat, ar hajar snem ke lingka, kadang teli, shanu ki beri ke ban apply ke pos. Shanu ki beri ban apply, shay ki sama ke don menta. Kani ke generation ke jongi, ngadon ke jingma, ngadon ke ngadon ke jingma, bapak ke ni generation ke bamenta. Don shimon ki sama ki bang kwa ban puli ke ting jong Blei. Don shimon ki sama ki bang i ban pe ke ting jong Blei. Don pun ki sama ki susutunan tang lagi ki ban susutunan ki la kam don ki jing susutunan ki withdraw no ile di nang ta.
kita draw no itu di nak tang ngai syakhay yang ni generation ke pemerintah men bau Blei Khot yang ngarang dan nak handus nang kerta nampak light tangi ke metrik lu suatu kepon mencuang di school hak pon rusem kelap pas dengan dua di school yang kicingnya dua bun kijayung lah dua di school mana lain metrik adu kat berasnem haswa dengan nature tak jupuli ke cuma ngadon handusnem ni long nga ba pimpat bit ban kuliah nama pimpat lain ke metrik kemen sim ke jangan ke kuai ya kan ke bentang ngai snow ke jung Khot ke jung Blei bohong si sim ke pertabi ya kelingkah ke biar kilang pray ke kendet kelingkah ke berli kalau dia ban otno ko ki shri jung Blei to yeng ban pray ke kelingkah Moses matin ya kan ni responsibilities ke kalau sutu sama hau tin mar kata wang kuno ngap trap ya Blei pada nur balai pada nur kam suka ablang brot wang banyak ke ab ya kini Hebrew kam suka ab lang bro kajinting kam shimlawan no Blei hani kajinting kawan no beman pia menjun ya kata ngam tip tamang menjun kata ba play Genesis kalau belai ke Khot tersipo haba Breu ula lepok ula hiar syak kerdan jong jing syetien kata ada gua Bible ke itu Genesis kalau belai ke tersipo ada makai madin kala lepok kila poi syake kerdan jong jing syetien men ba kim pa lepok kim tip ya jing syetien hadian bagi lepok kisah sutu ba minta kadang ke jing hapo jong ki nomor kita unong shna ya ke jing syetien umdeu Blei unong shna ya ke jing syetien deu Sultan shna ya ke jing syetien ban syetien ya ke bro wad habo Blei ulo Phah yang pi ban le ke crown da brom ke jo ngai menjur si shoy ni habo Paul Timothy ke baat kalau nong meningkong Khot banyo u Blei u klem ai hangi ya ka mensim ke jing syetien hanai ka mensim jong ka bor kamen sim juga bor samlang na bikwa bantlay ke kan ke jong kenran wat kuslai ya ke basyakmat wat kuslai ke basyadien u Blei u jong berkat ya basyadien ke jong pi u pe ya basyakmat ke jong pi u Blei kuslai ke baladep ke jong pi u kuslai ke sawan ke jong pi u Blei kuslai ke ri ke baladep kuslai ke sawan ke jong jong pi magata na bikwa banne nam ta ke kan ke jong kenran nong pi leave the past behind buno e ka belalek ke jong pi syadien ya ka future ke jong pi e ti ke jong Blei ya ka bersawan ke jong pi akti ke jong Blei u Blei unyalam ni pi u Blei nyalam ni pi kene ka jing by faith mang im hadu mata ting nga berkat ya ka jong ke jing ha ka yo ka kot ha ka jing yo ha ka jing trei ka bang treng ong ting kuno king ngala ban im ki pra bagi ki dan hang te ki sutu ba ya ka jing yo ka jing kot ka bagi ai rekat ba ka jing pulie ka bang hap pulie kuno ngala ban im ani ngadon ka jing ka skemo Blei tip khamai ki e boro kata kadi ke jingit ke skem ke bangadon hadu mata mereka cuba ke Blei ai Moses nomor Moses ai ke first excuse jauh ke cuba ke jong Blei sak ke sultan ke baik hanu Blei uang ni Moses what your team bangadon dekat manga bat me what your team Moses ngadon dekat manga bat me what a promise kadi ke promise ke masyu ban batai Emmanuel kemat ukris u Blei lemban ni Emmanuel biang sejian u Blei don dekat batu Joseph Emmanuel don dekat batu Moses hagani ke Paul ke benda ngadon dekat lembat mi u try nong kau jong beneng bat ke kendo u Blei u batau yo paro long ayu ken paro hakmat jong Blei paro long tang isterdep jot hakmat jong Blei long ayu paro mem long iru ya minta ke so bangan pois ni minta ke ko ai ke banginya pai biang so kalau nong ke balai ke kitab jong ke Exodus ni ke Khot ke bakalai do katsan ke bang kumi baru Moses le tu how Blei hakmi abangan ngan wan shiki kun Israel bangan ong haki u Blei pa jong pi lo Phah yang pi bat kin kli yang ke kerteng jo ngan ong ayu le ngan jubab kuno yaki kin kli yang yes very true kade ke jingcha no haba pilai benong oh Blei Phah ya pi oh Blei Phah yang abang wan man pelai loi na ya pi na kani ka ti jong kinong Egypt kin kli u Blei yu ta manu ta Blei bang na Blei baem na Blei jong Abraham Blei jong Isaac na Blei bang na Blei tau Blei jong no bi ban kran u Blei jong kinong kanan na Blei bashisha u Blei yu ta kin kli Moses uang kuno wan cuba ngalengo yu Moses ni u Blei la pen pau yu dia ka benda ka kong wong ngalong u Blei ke Khot ke benriu ngalong balai ke benriu ngalong tau Blei pa jong mi u Blei Abraham u Blei Isaac u Blei Jacob ngalan pen pau yu mi ngalong uta u ba ngalong I am who I am henry me ko
Moses mempat syania yang keteng ke jonga me ke Moses mempat syania yang hadu kanne ka bangalapan pau hami ngalaya thu ba kupat men jome Moses au Abraham syania ngalaya thu hami ba kupat men jome Jacob syania ngalaya thu ba kupat men jome Ishak syania mepat mirang arta tien yang ngada ki keli nga ke kerteng jome ngan ong kumo Prabau tu lagi senang ngelapan kre ya me Moses penman menang ong penman ngampa di tu ya me mempat tim shwa yang mempat tim baj bang jonga Moses pai syuk jim ke jongi pat syuk jim ke jongi ya makne ke jim ko malla ka singi ya nanti tum ke banget how pros jisu ngidong hakne ke jia nanti ko ya ki kon Israel ngidong ngilong ko ma ke jia nanti jong ki kon Israel ban mino na ke ri je ban le syakri kanan hapdeng ke jia nanti ke jongi ngibdan shibon ke jingkli ngidan shibon ke jingknyom ngidan shibon ke jing atatir ngidan shibon ke jing bomshania ngidan shibon ke ba pelong come day ke miracle ke day okay kri ke pol ban pause phang okay let's go kali ke jingem ke jongi ni shibon ke ha ke jingem ke jongi ke baman la ka sni han ngimpat chane ayo Blei ngila ma de ke jingkul khu ke jong Blei ngimpat la ban chane athan yu ngila ma de ke jingba ke ju han ngidang arta tien yo Blei bun sien ngidang arta tien han yang ngini crunch pan ke ke jaman siem Blei ngi bun sien ni arta tien ngilong ke belong Moses mi kertem ko no tem to ngapa na sum thu ba sa pang jong mi ngalai kumno ken ngani ka lingka ka jong ngan tre kumno ken ngan bo de me haba ya meru ngapa di to ba kata ka ke jingem jongi bonsin ngilong hakani ka kerdan ke molong Moses ni ai ka daw ka bar long try ngapa di to ba ya me manong kumno ken ngada ki kli ke kerden ke jome Blei juba ke basutun bawong ngalong ko Moses Kebemuan ngadai tahu Blei bala tahu ya kebreng bagi kendo ngadai try jong ki baro bahalo jonga amdan shun lo jonga u Abraham usyakri nga u Isaac usyakri nga u Jacob usyakri nga penban me Moses memithu nga ban me Moses memithu nga mi ong teman kumnu ke kerteng jong me ni ru bonsin nak ni ke jim ni arta tin bonsin yo Blei ha ke jia nanti ha ke jinge ki wan ni sedang ban senjor ke jinge Habis jingele kiwan ki sedang ke jinget ki jong pi ki sedang man senjor teng ni so ngin hano shikiriat jong ke jing kunchoi teng ni so ngin hano shikiriat jong ke jingele teng ni so ngin hano shikiriat jong ke jing yalam bakla ke jong man mar bangi don ke jing arta tien yo Blei habis ni arta tien yo Blei ki mau ni ko we sultan yo bor shu ya ke jing ke jong hab jong pi ska balai excuse ke balai ke jong Moses yo Blei wong ha kalunong ke balai akalunong ke basau ke khot ke benikong baik ke ar hadu ke balai di puli ka basau kum ju wong ni teu Moses wa yuthu pat barulong han rei hakmi kenom nge janga han rei hakmi kenom nge janga ngakwa ban bo ini kente sak bengan puli gini kentien ki mala pun kre nan ta jongi kemau gini ko we prabange kemau gini ko we kum ki khun ki jong Blei u Blei u la khot yingi ban pen I shaki we bangi pher na ki brio jong ko prothei u Blei khot yang ari pi ban pani kata compare ke jing bakla jong pi compare ke jing ya bakla jong pi bro kata compare la ya ku no Blei bro kata henry menta hagre ke janmien na ko nong biang pi sa chisen u Blei u khot yang ari pi ban pen pau ban pani cha ka prate bangi pair we are different from the people of the world Nia pair na ki brio jong ne ka prate nim long ki brio jong ne ka prate nim dan jing esriem bat ki nia pair na mar yang la the dak snam jong Jisu ya ki pachna the dak snam Jisu ni dot na ka leng jong nong job ki dan na ka leng jong bom job ni don ha ka jingkermen ki don ha ka jingdo jingkermen ma ka nia pair na ki brio jong ne ka prate nang tam kut dang kata u Blei lo khot ingi bangin long ka jing shai ha ka ne ka prate ka bedum kata ka de jing khot ka jong Blei yang abi pi u Blei lo khot yang abi pi ban long ka jing ye ya ka ne ka prate ka ba ka jing ye kelas dang ban her se try kelas dang ban ngamno sapo jong kita ki jing jele jong ki duria ba kelas dang ban jano ha ki lau ba ki lau san ki jing ye pra bangai ka jing ye pra bangai kala ja ba kelas dang ban ja ki lau ba ki lau san menta o ki pra bangai tim dan por shu lar pi pe min kini ki singi nim dan por ban ya slok pra bangai nim dan por ban ya shong khana pra bangai o ngia be shibun ke kam dai ka ba kla ban be ki kam hene ki dan kam ban ya ban
ni slok parab ngai ong teng ki parab ngai ki lengok ingi haba wai jing seng kita bon ki parab junga haba ngalai thu iki de kita text nga hapo messenger la ni hapo jo WhatsApp kili nga bile che ngong le jiseng da one page with tong kata por bidang wan jiseng ohoi habla jiseng ngam ju kerki ngari bru am ju kerki ikini samla ki bele bangar ki tebe kata teng kini la shos mthia ngam ju kerki akan mau bayap parab ngai le mo teng hadu arbiji mustaq ma shong hendak kelab tay ke shong tu ndai ba menginya tu khana ye ngaku amana ke jing slok parab ngai tang ka presence ke jong pi kelab biang ni ki kata kade ke rukom ke jonga ngidol lala ke jong rukom bro ngidol lala ke jong rukom kata kade ke rukom ke jonga kini ki sama ke menjor bengai kata ama kini ki nong but ke jonga man ke por ki lek banga kat so bangale ki i kata kecing slok parab ngai kade bang i ke dan kam kini ke si nomor ke tiang ke jong Blei ke crunchai ke ko ki sui ki bakado kecing i jong bakon kan kriat ngai i ke ni ke jam ta hakani ke generation ke jongi hakani ke patang menri ke bani im tang ngai i baka jing parab ngai ke man kriat hadu kata ko aban kentu ke bangang apa sunny hill ko aban kentu ke parab ngai sunny hill dak ni kentin tu pin ya tesong ya ke jing parab ngai ke jongbe sakawi kentin kham sunat kolong tu pin ya thang ya kata ding ke jong mensim jong ke jing parab ngai banang kentiu ya ke jing parab ngai ke jongbe banam kut nok tang ha ke jing kendo le jing seng banam kut nok tang ha ke jing kendo jong ki wei pat ki kam ke pishu kendo la kendo and they make a plan boy ka plan ke jong pi bani don kerpang bat ki bani kendo kerpang bat ki bani kren ting ting dei than bandang ye bani long spiritual than hadu kata hadu bani ye kren bet tang ting jong Blei kata doesn't need kata kam dei ke dan kam yang ada pi banong ha ke jing slok prab ngai hoi ke dan kam yang ting ke jong Blei ni ke bakam kong san ke jing bani te shwa bat ki lar phimdan ke jing prab ngai ke ting ke jong Blei kanam rung ha ke jabeng ke jong ki lanu ru pikran la kan no ke bakran la ka jing kam don Blei prab ngai ke tin ke jong Blei kan sulong tangkum ke jing pule science pule maths jong men shwa par orang ni school mentang antip shu a square plus b square no kan no no Blei ngasu pule tang pas men shwa si orang tahu tang pas la biang ni kan ni kata ke jing Kristen orang ni nimte ke jing prab ngai kani ke sini kani ke jing shokei ke jong ka banang wan Blei ko ni ngawal pi bante ke jing prab ngai hame kane kamdai ke masuk banne ya kane kamdai ke masuk abang hilai ban ra ya ke kubor hilai ban ya kren ya kane ke shitam ke ba hadu kata oh dan ki ban kli ngam pi dan ki ban wat down dan ki ban wat nia dan ki ban kentai ya ke jing kren ke junga dan ki ban kentai ya ngam pi henre ngide ban tur chaprang ngide ban tur chakman ngide ban yale chakman ban bu ya ke jing chania ke jing hau Blei ya ke Phah bu ya ke jing chania jing hau Blei habo Moses why ya kane ke benta ke balai ke excuse Blei why ke juba hawang Moses wei tu hakakti ke jome ngong ipi meneng sekren jong dingdo kendian ngam ko ban kata than ya ke jing jeleo jong ke jimot jong dingdo tang I points ban persuthu ipi ban pen ya ke jabeng jong ham jong pi dingdo bo Blei ai Moses ngani bo dingdo bo Blei Ukraine ya Moses but ini kani de bo Blei jubab kai ke tu hakti jong me ko Moses wong dingdo atrai atrai u Blei wong kunu ya Moses wong ko Moses uding do long ye duem ulong yu uding do ne yu uding do la sa pen kala Kristen ni ya ki breu tau ding do ma handeng long pi la do Blei udon bat nga papi wat uding do uding atir ba jong Blei wat uding do Moses uding atir ba jong Blei but Moses Blei wong yu Moses ling ba jong tu ding do jong me pli khot ba lai ter chman tu try la kli u ka e ba ha ka kti jong me la ya thu ding do te long to bread you ha kan do ba la bread you ha kan do ti u la klab sen ding do bread pi mino na ka kti jong Moses u klab sen pe biang sa jisin le ku Moses shim Moses u klayo tu kula ding do biang kula ding do biang kadon ke message ke crown ni ko ban rai pi kai ke jimut juga ke bentang ko ban bu ni ke janmin ya ke ding do jong Moses u Blei mut ban Moses ku ni ko Moses me le ya ke bread man le mangai ke crowd me le ya ke jimut ko mo jong me kita ke basa ka future jong ki ni ngan te manga
Don't worry about the future. What kuslay the future ka jongki. Moses kuslay ngan ai bang kum no yaki ngan yalam kum no yaki nang non yai nang non mi kum non poi rikanan ngam tip lenti ngam pat jupoi syakata ka jaka ngasa apa median ngam tip kum no ban lek chata ngam kuslay kan no lenti ngam tip kum no ki breaking board. Let's see ki sai la yang let's see ki tam senga boleh wong Moses. Wei tu hati jong uding do hoi. Long bori em dan bori eding do hene bo Blei udan hau ding do long bor kalong ka bor ka crowd bo Blei la pen kam bo Moses bread uding do u club sen bikin ma kani ko ban bo ha bo club sen u Blei wong shim na e yu tau sen nei wong Moses shim na u tedong nei shim ko Moses na u tedong wanam kata na kli ja yu lo pi kata na kli u sen un pen mong yu pi dei Blei wong no Moses you take care the small thing I'll take care of all the big things. All the great things I'll take care of. Ki bahe ngan shim ngan tip mga ko Moses. Mi men dan kaman ko sai. Nau trung man bat yob sai na bu shim yob sai nau trung. Ukla dindo. The best message ko ko ban bo ni ka mi kam ta ka khobor ko ba Moses mi le ki barit ngan le mga ki ba kraw. Yang ha ba di piru kum jo. Blei ko ai ngau di pi. Pendem ni lagi. Ayo Blei ke 0% ke jong pi. Bau Blei on penan kam. Ayo ngab di pi ke 6% ke jong hab jong pi. Moses me shulai keren ni ki. Mendan kam man kuslai Moses shulai keren ni ki ya ka tin mangala ong manga. Keren me yo paro. Kumlongan yang khamat jong paro wong ne. Moses shukran na paro. Shukran na paro. Ki kamba akan pau. Shukran me yo paro. Ki kamba kin pau kata ngare bo Moses o Blei wong yo Moses ja yu bitip lightly ki kamba grapan pau Blei hang ni Moses hang ni kan benda kalau nong balai Khot mening ko ta do benri punyu i lightly ki kamba o Blei lapan pau Moses ni Moses umpat nut ban shimrai next excuse sebagai ke excuse ke babut na Moses wong try ngamong o bapna thali Ngamlong ko bapna thale hang ni Moses wong menta te now I am free menta te ngalalai lui Blei on la shu ban pen boring Blei dan shu reply nga namar nga dei sha ban pna thale ka Bible ke thu ulong batlon ne se nang ban kren pai ba te nang ban kren pai ba kunun kren pai ba phiwa phaun kren hang ni shu ta pi pha kren do briu batlon menang jisu wong fifu lem try ka ding ke bo Blei so dan masuk tu, Moses langsung lalu yang dah mentah telah lalu. Nomor Blei ngat telun, kutin ban keren, nganang ban keren. Blei yang kuno ya Moses. Siapa wan cakap jikung kujung Blei ya Moses ngakak ban orang ini. Nyiru bunsin ngilong ku Moses. Try, ngaya semua pun kiprap ngik jungi. Abang alai banyak selok. Kini kibedang sedang wan cakap balang. Ki bidak serong wan balang hab ki ong ngam nang banduai tengah hikai ki banduai hene ki to ki la adon apa balang bat ki ong ngam nang banduai depth tu kan film nang banduai te la ta kan along kristan nang banduai film ni pa ta nang kristan nang banduai te mut kuno ki jim jong pi Jesus Christ ki bom nang banduai ki ba nang shuan nga hikai ki duai ke trying ai ngo imi la ai ka bam ko di ka ko sem ki yeng ka sem bro amen la biang If so berdoa jembam nga, try jisu nga ingo imi jembam, amen. Kini semua kita kata balang jui suah berdoa, dalak kaki berdoa jembam, lepas doa nga, namar bang atip ngan doa tang basau penting. Ko try terkui kini jembam, hak teng jisu amen. Tadi jembam nga. So funny, so long danda dong keren doa nong ipi. Kita kini ke benda jong ki bangin yang keras jisu. Ni keren baru Blei bayang belatip buat suah bangin pan belatip dah. Belatip lu. Kita kini ke jung. Kumno ngipan hine yo Blei. Try ngam nang banduai. Oh, kisim tur lai bi. Kisim ki roi ro yo Blei. Pisung tu asal roi ro kisim. Jisu ngai ro kerten jong mi kisim ki pa, ha. Ya so ko sur ke kajing pa jong ki kajing ro yo Blei. Kiding kisi ki ro yo Blei David akasam ko jo. Play a slow sai bagi ding kisi ki jing ai e jong mi ya slow sai hem. Kajing ki jong ki dak jing be jo kaler kajing tung ko jong ki bagi we pat ki ding ki slag jong ki bagi ki ro yo Blei. Ngam ma pi pat try. Ngate ngam nang ra ban ruai. Kasur jong akalong kasurhan kak. Kita kadi bengi ong le Blei community kasur jong pi. Community ka danut ka barawai nang aban api. Ulang community ka jing pna kle jong pi banduai jing pna kle jong banduai. Community ka danut jong pi ka bakwak banduai banyak keren badu maka jing duai ka jing keren.
ngate ngamnang banyak slok kene kalau ya soy bro khot ngamnang banyak slok tekran chong jong jisu long kon jong Blei la pula shu no kata la biang amen la biang kata jing slok ba khau Kita ni mak away ke jingelak jong William Carey bat kini ki sound ki language ki arngut ki trio ki jo ke bamut kini ki sample trio mengong kemat language ki dan ju William Carey nata kita arngut pat ki pelok ki jo kawai na pren ki jingelak ki jong ki kedai bai Christ the crucified Christ ubala sanapna Haki spas nem keba khat nyo spa kandai pho lai number 1 shapori India hado kasnem keba khat spa khat praspa lai kusa we manipuri India William Carey kata kade keba ule uyalap Christ the crucified Christ ubala sanapna pemnang ban slok syong se jisu ye ja pilaben gejing slok keba khala tome lam nang hado kata te ngang tip maksud thu syo gejing Kristan kuno kolong don cibun kidau bunyi ai cibun kidau bunyi ai Kenapa bang itu kentian bawa orang yang pindah mana mesti ada untar kon jo Blei kuat tang ya 0%. Kenapa kani kejan kani kesini dah saya dekat pang pereng jo Blei kuat ya 0% dengan apa pi. Kan boleh pendam ya 4% dengan apa pi. Blei juga ya Moses wong kono apa Moses wong bangam long ba pernah Blei Moses wong no ngan hikai ya Moses. Blei me kusnai me. Memdan kam scientist ban hikai me memdan kam kita ki scholars ban hikai me memdan kam ya kita ki lapas degree bah ban hikai me ngan hikai mga don hikai ba kha chose no Blei don chose memdan rabai jongki jiu mi shop kam kra yu wong no Blei ngan hikai mga me Moses kunu ban kren ngan hikai what a lovely message ke kubur ke bangai no Blei kalau ngan hikai mga Moses ngan yai mga ban me Moses ngan le mga Moses mintan kam malay am shu kongo ban le ban kren yaki ya ke tin ke jong Blei ting niru ni sung ni kini ke jing ke jong ha jong pi ong ne hendai ke ma ke we bo Blei urang Khot yang apa di piasa chisi modong ngan kren mga ngan yarap mga ngan ai mga Iaphi ngan hikai mga Iaphi namar kita omdon jinge mene monge Blei jimut yang ni ke benta omdon jinge bau Blei umla ya ka ban penbek omdon lomba bau Blei umla ban penkenria omdon snosi bau Blei umla ban pentengan pitep dan thli se dan cintor se batlun bau Blei umla ban penbek Moses what Aidaw so your excuse is such a lame excuse Kede excuse ka bomdan nong reu jingkeng ka nong ka ar ka Khot ka ar ku pra u Blei wadi ka sintor jong kai ka kada ban kren yo balam Petrai se ya Moses ban play ka sintor jong Blei yang Moses don't worry ban kren mga perlu ngan hikai mga ime ngan play mga ka sintor jong me ban kren ngan poi ka khadu atat ka jingkren jong ni ka jamit ni ka met kam ta ka excuse ka khadu ka Moses lo ayo Blei wong try to Phah no the way se try kad Khot ka bakhalai try Phah no the way se Phah no do tao ba dei ban Phah se hak wei kan tien Phah do ba start se Phah do ba nang se Phah do ba pra thle se Blei me Phah yang ayam ngam tre ban le te Blei ngala ka ngala sharai lang prot ban ka Blei Phah de ki se Blei kum no ngiru hak ni ki singi ki bamenta ngomong kum thai yo Blei Phah se Blei de ki jet ki kinja ki jongki Phah se Blei kini ki Manipuri so Phah de ki no de ki Manipuri se Blei kini ki Marwari Phah de ki Marwari se Blei kini ki Khasi Phah de ki Khasi se Blei nong Iaphi William Carey umde nong India ula ino ya ka ri ki jo ula wan sini spori India Thomas umde nong India ula ino ya ka ri ka jaka ka jo ban wan suri India namta ka gospel ka jong Christ Jesu u Blei hakani ka bentang yo Moses u ajumut yo Blei ban ko Blei jit not me se the way hak jaka jong ha Blei ong Moses I don't need ngam dan kam ya ka jing ai jumut ka jong me ngam dan kam ke suggestion ke jong me ngadan kam ka donut ka bakong hu ka jong me ngadan kam ka donut ka bakong hu ka jong me yang ni kum ju nim dan kam mana jumut yo Blei no Blei Phah no menu se wo Blei tip lada dan batre ban le ngatip ikani ko we Blei un Phah i gideng menyala lada dan batre ban le ngatip ikani ko Lukas wong u Blei penong i mau menyala u Blei la ban le kata u Blei dan kam yang Iaphi u Blei dan kam yang Iaphi Musim ni solong important mai lade Blei dan kam yang ada kada ush mala klem mengamlong ye ruem aku abang ke big stage ni mar baklan mga Blei ma ban pendan burong Blei Blei la pendan kam tang ini mo pis ban kran ya ke ya ka tin ke jong Blei la pendan kam ya kada ban yalap ya ka tin ke jong Blei la pendan kam ni ki ma bikin ka ang na ban yalap yo
Moses melong ayu keng ben ai jumot yo Blei ngai i ha ki yo i junga snap ni ngai i kalong tik mo Moses wong ku ni yo Blei oh Blei kini ki brio ki la jit hi ka to ka jing long mra to ri je kamaya dam so to kamaya jakwa ke jit hi ke jakwa so to yang tu sa Blei me ku slide you me you do your own business let them do their own business me ku slide you me ki ai kan na ka jung ka kam jong ki me ne ka kam jong me se ajumut uplu Moses you Blei kata kare kijing suku jong ayu Moses kijing ajumut hang ni haba boy se benda ka ju te na mi ong hatu kata ta me kwa pelat ban pnim ki te Blei yang atem nai pi nai yang atem nai pa nu mai ngatem nai pi ngabun kam pe se kilang berat ka ni kilang dan siling kha habun rai ki habun phai shi dan ko ko lapang kejat habun sos banyi ki dan sa ko we de kala ko ki ti man katang habun ta da wai ki tam tam po ki Blei oh ya Blei oh pi nai chu pi nga pa na ki we pi pa na ki we Blei pa yang Blei nan kam ni ki ai jumut ke juba ko Blei yo Moses ke khadu e ba dei pi atib lu bro Blei upitan yo Moses Blei upitan yo Moses bana Khot ya kini gede kata ke jimbitar ke Khot ke jong Blei yang Moses bana ing ong ke jimbitar ke Khot ke jong Blei ke da kolong nomor ba o Blei bitar yo ke da kolong mo Blei wi ke kon Israel o Blei wi yo Moses nomor kata ulah penim yo na ke kti ke jong Pharaoh sao ko snem shwai ke bon Khot yo Moses ulah penim yo na ke kti jong Pharaoh bo pa shri Midian o wi yo Moses o Blei wi ke brio ke jong hapor hi che wi ke oh Blei wi yang apa dia piu kum jur marka ta kadau hab ni le bang pateu yo o Blei ku dan ke jimbitar ke jo bagi jimbitar ke de ke ta ke jimbitar ke ba khoi ke ba hop jo o Blei bitar jo jona na mar bo jona le yo o pun tun noi ka plan ke jo Blei snap yo Blei o sha skor yo Blei ha ka ka ban le chen ne be le tar shi jo Blei bitar kita ke jimbitar ke ba khoi ke jo bitar yo Moses lu ha ni ke benda ne Blei bedap ke jingi pat jo eno ele de bagi ke brio ke tang ha ke jimbitar what a lovely God we have oh Blei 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 crowd Blei bang yo you Blei ngas ngo am dan show the way pak ka jim ke jonga min bang la ha ku clear min bang am dan bol pun chai bol min bang apang pun kia min bang am dan la chu clear ka la oh kan you Blei bang nga shakri sim lai ino tang ha ke jim bitar ka jonga mar ke pop ke jonga jong pi ke jim bitar yo Blei ngilang kinong shon ka pen bitar yo Blei mar ka pop bangi le hande yo Blei shon la tang ha ke jim bitar ka jo yeng la ke jim bitar ka jo sa chi Jangan cinta kejo, klub yang masa saya cinta kejo, klub yang masa saya cinta kejo, berapa cinta kejo Blei kejo klub yang masa sekolong, Khot you aran, wang ko aran, long me companion, jong Moses, balik pelai lo di kini kikun sudah nak region, Blei, uman benar kami yang ada kepada kini kepresin kerana syarat. Why did you why ni Blei cimut Blei kuat penan kami yang ada pi nak taki ki berita me ki bang ni don nak ni ke gym ban tolong ki bakra me akmat ke jo Blei kuat penan kami yang ada pi ni ke jan Blei kuat yang ada pi ban cimut maka ni ke por ni ke jan ni tak ante shu kami ni high excuse tu Blei kami shu ke por ni high excuse tu Blei ni ke por ni jumpa ni ke Khot ke Blei ni jumpa tu Khot yang ada pi ni jumpa tu Phah yang ada pi Tuhan nanti, long menukin benong hang ni kejamit ku bobong ni dia. Haba Blei slow ya kejikot tu Blei. Long Blei, nah ni tu pakai ya. Long menukin hang ni kejamit belong dia ya. Belong kalau Blei ni nang dia. Ni Blei orang jit ini kan tu dia ya. Belong tu itu apa ya. Menukin belong hang ni kejamit ku dia. Tuhan tu pakai. Orang yang memiliki orang yang nampak super berjudi. Orang yang memiliki kalau memiliki excuses dari kita kecil sadar kecil apa tu kecil Aidaw tu Blei. Ini memiliki, yes you Blei, air.